Yawan jika bam yang plang festival kaban long ha ka atusan risau ha sau man klenti shoban poi tersan bela penya da ka senjuk mau plang. Menteri Berikmi Ikatanat Social Welfare jong sarkar jela wa polling do ula pentip baka sarkar kala shemya karai ban kentop yaki dorbar snong haka jingya kon persa yaw drugs haki negi sngi berki por bamenta haba crunch kilat pathai kubor ka khatnyo tarik risau arja arpulai wa polling do ula ong baka sarkar shen kan thung yak advisory committee ban pet banya yaki mukaduma kibe day but drugs halor ke jingkiu ki nongkerni drugs but nong di drugs uba polling do ulaong bak sarkar kalabu do toll free number way ar hakaba ki nong song snong kila ban phone shaki bor pulit lada ki iohi ki nong de but ki nong khaïi drugs habai kran pat yaki jaka sumar na kabanta ki nongkerni di drugs uba polling do ulaong bak sarkar kalabu artli ki di addiction center hakaba yaki jinglot jingsap jongki basha sumar on kit kli lot da sarkar kum ka jingbiteng ya ka ban bud dien ya ka implementation ya ki steps ban contain ban control ya ka jingma bami na ka jingkai bean ya ki drugs tingi khat khnang ya ka igini spo dorbar kum ka jing sedang namar ka ni ka constituency ka dehi ka babun du ki kabun bhaki hotspots jong kene ka drug trafficking de kejingikran ya kebala attend borok ki hold dorbar snong ladan langru SP jong district DC jong district pat ki officers jong ka social welfare department but kumjo nakaliang ka home department secretary home ba renti rap tapi dan ani de kijingekran kalong geba seiso bat geba nilai yo shibun ki inputs naki snong de briefly ki bun palat ki points balai-kran rei lingkot kalong kebening kong shwa kalong ba kumno bangin institutionalize ya kejingi shimbanta jongki dot basnong kabamut bakin long ka benta jong kanika dream mission ya ka baga policy statement ru ongkumta baki dei lupaki stakeholders de ladangi pek ya ka statement hangni kala kran shai ba community engagement through village health councils de ngirangi perkhat ba in constitute but institutionalized no ya kiniki council kapaar kalong ba ngilapen tip ru ba nakaliang ka police bahaba kidan ki jingja jong ga jing subaya ki jing dan jong ki breu ki badi drugs kadan ka emergency number 112 sispak khatar ya ki ba ki lak ban ba ki phone but nang tu bedaki polis kin la ya ka badan kam ka ba lai ka badan kam bah kolong ba apa jong jengkran kalami baki dan gibun ki brio ki ba syakem tambah ki like no kloy hendai na banta jong kani de ni ladep kumbala pentip menakani ni ladep pan constitute ya kani ka advisory board apa jong ka NDPS Pets Act but kani ka advisory board dah bagi tahu ya ka kamut ba ki case jong kini ki offenders baru ni put up ye ki case jong ki bat ka home police kan forward ye ki keteng mah syaka advisory book de ke detention ke pamut ke bala ben sedang nak nru benai bat hadian nru benai kini ka advisory board ka syong ban review ye ki case de ke pamut bagi hapan ben klan bahai ki case kenang ba kini ki offenders kila benlek hadu license hapo jongka detention kebasau kelong ba ke ngin propose ru ba ringkat ba ke home police department ba gindon ki rule ki ba khamlong stringent ki ba kham ting e hapo jong ke ka act kenang ba
kanum dan ke harassment yaki beliau ki balik kum ki witness lani yaki complainant ngingat ke community kajat beliau ki Shillong ki tahu borok ki long committed nama ngi ya ke jingjot jong ka imlang salang lingba jong ke ni ka jingma ti bat menta ki Shillong kum menta ka ski kiwan kodor ba Shillong menin kiwan ki seng samla golf links ke bomot kiwan syakmat himaki ban terwa ya ke jing kersyam hakani ke jing kot ti nak kata ngan nomlong ban du jing kerban ban ba nginum la keban kong swalang kalong bangidon kam ya ke community participation mo klem ka jing ya trilang jong ke community kani ka kam kanum poi shano ru nilai ke jing job jong ke jing kun haka pandemic lingba ka community participation keban kong du kata kabar ke approach ngi kalong multi pronged ngin penseluruh ya Shillong bakin pentip bakin iki adik ke bangilak bagin pak iki syaki di addiction center nang ta ya kini ki center ki jongi ki bangi don Shillong ki don arteli ki bangi ai free treatment ka bakentup naduk bangi syau yaki nayeng bat bangi ai kabam ke jing sumar borok ka kan dan ke jing pulut nak leng jongki te kini ki center ki dai kumni ka Kyrwoh Foundation di Addiction Center for Boys nam tagi nak senrang mau ka siang nam tagi kentai ki JPA New Hope di Addiction Center mau ka siang nang ta ki don ru hajawai bat ha nong stok ke jing ka ba ki bat bondu hi kalong ba ki drop loss ki long perking ba bat ba kimla ban maki ban kini lain kem hi ubrio ki hapan info apa syai polis tigran ki por bakadon ka gap preng ke jing khot ki polis pat ubrio like no ti kibakum kita ti nak kata kadau but address kini issues brok hat ngin hapan institutionalize but kata kadai kawe ni objectives jong kani ka mission ban institutionalize ya ki community khang ba kin yo bani sim benta bat ba ngin sustain ya ke jing sim benta jong ki Andy, your wife has been sitting there. She has been ready for a while now. Go for the test. I'm already watching the test, Mom. Son, it is important to take this test at the earliest. Mom, why do we need to rush? What will happen even if we're late to take the test? Look, son. You see, that is why it is important to reach on time. Go. Within the first 3 months of pregnancy, it is important for the mother to get tested for HIV in order to prevent the baby from getting infected with HIV, so that the mother and the baby can live a healthy and long life. Earlier the checkup. Healthy life confirmed. Get yourself tested for HIV during your first pregnancy checkup.